Kabor Penyait District ke West Garo Hills kala penjelan ya ke Korpiu, habarok ke Wika District na kebenta arpusau kinta. Henry ke Ailat light luat ya ke lekawan ha ke por mensngi, kenang benwengi ke jing jung ki pait ba. Ka hukum balapan mi da District Magistrate Uvibhor Agarwal ha ke kat South Rigleber. Ka penpau bala shim ya ke rai hadin ki jingja jung ka jingakan at bagi jing bentut ya ke suk san jong ki pat ba bat ka babu jing ma ya ka jing embryo kumju ya ka jing shan jong ki pat ba bat ki jing don jing em jong ki kat kum ka kendon shispa an ripulai jong ka bharatiya nagarik suraksha sanhita kani ka korphiu kan trikam na du ka por Henry Wajimin stamp jong ka khat san trik liber hadu ka por Henry Wajimin stamp jong ka khat riu trik liber Henry la penjen sur na kabenta ka lek kawan jugi pat ba na du ka por Henry Wajimin stamp hadu Henry Waji janmiet jong ka khat san trik liber la batha ya barok ki bor jong ka an bat ki magistrate bakin penyat ya ka kam bakin pentri kam pura ya ka ni ka hukum kanu ka jimpen ken kan kring ya ka jimpen shitom kat kum ka kendon arspa arpulai jong ka bharatiya nyaya sanhita pat ki wei ki kendon an ki bayaham ong ka hukum u district magistrate ulaong baka jinglong jingman ha West Garo Hills kala jai bat don ha pedeng ka sukasan light no tang kat tu kat ni ki jingja ba malu mala ha ki than jakathem plain belt ha ki ni ki arpusau kinta bala dap ya ka korpiu la penjen sur ha ka khat south rik ber na du ka por khandai bejamin step hadu lai beje jan mit na ka benta ban ailat ya ka let ka wan bat ki jingdon kam jong ki pait ba light no tang ka we ka jingja bala yo lum na bata bari ya ka bala pentip bala la ban penbaj om shum la dan kino ki jingja bala yo pdiang na kino ki benta jong ka district ha ka ni ka sngi baro shisngi kinong shong shnong kidang beteng ban long ki bapit ngor bat ka jing pen long ya ka jing duai na ka benta ka jing suk kala beteng ha ka sngi ka balai hamadan parade ground yo tura ha ka jan miet jong ka khat south rik ber la khot pen long ru ya ka peace crusade ha ka bala pen long ha ka sngi ka baningkong halat arai mile junction bat halat hawa khana ha ka sngi ka baar ya ka ni ka peace crusade ka bala long ha ka khat south rik ber lakhot penlong da ka balading church babu para church nikrang ading church but akongre church kat ba ka jinga shimbenta ha ka jingpen khoj ya ka parade ground la shimti da ka puja committee tura ka jingbu ikibor pahra ha barok ki jaka ba kongsan ha ka district na ka benta ka jingshngan kadang yai beteng kat ba na ka liang ka board district bat ki pulit kilalong ki ba pet ngor bat budin ya ka jinglong jingman